Hakamit jungka khatsau tarik unailur ar hajar ar phoar kinohika school contract kiberan hapo kashatri jungka Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association bat ki balasya weng nakakam hika jungki kilapan pau gajing sungsi ka bakrau ya gajing le kuman ka sorkar nakabenta jungki Shuru kinohika kilapan pau bat ong bangila do no ya ka human rights lani ka hok long brio man brio hapo ke jela Meghalaya. Nakaliang President jangka Association Ibabu Birbol Riangtem. Ilapan bena bahaka khandriu tering mentau benai ka baha bakasngi thoding bakan don ka peaceful march hasilong. Kumta ila kerpat yakino hikai ki khana school ki kme ki kpa ki badan ka cingkit khle nakabenta kino hikai bakin yawan lang syakate ka program. Bat yaka program kan penlong hajan umot kiang nongba hakpor khandai beci. Bat nakaliang President ka Association ula kerpat lang ikisang balang beper bakin yasnak tilang hagni ka peaceful march. Liang jongi ki noikai contractual kabalatif kum ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association hadin bangila yashong satkan hangni ala arsngi nadu menin bat kamtam nakaliang jonga ngala sedang nadu kanyo tarik te halor ka jingkuman jong ka sarkar ka ba don menta te ka penlong yang i ba kum ki breu ki balong kinohikai ngi snodiaw ben penpau ya kane ya ka jing long kuman jong sarkar te menta hakani ka meeting ka ba menta ka janmit ka bangila penlong hakani ka jaka hangne ha mot kiang nong ba ngila sim kawai karai kata kalong ba ngin haka khandre trik ngin penlong no da ka peaceful march da ka ba ngin khi nang ne khnang ba akan long ka kum ka jing penbor ka sarkar banle ai halor jongi te halor kani ka peaceful march ka bangin penlong ka khandre trik lakarpat nangkong ya ki kami ki kpa ki jongi ki kami ki kpa jong ki khna school ki jongi bar ki khna school ru ngi priang smo bha se kani ka program baro ki ba don jingit kle na ka banta ka bha kamet jong ki noi kai hapo ka jala khamtam jongi ki noi kai contract ke bala ai ka jing sakri menta ala chief house nam khandai nam kumta ter te halor kani ka banta nga kerparu ki parnoi kai ki badon salaki jong ki sinong ki thau kaleng jong ka jala Meghalaya jongi ki ba ki bandor nan kat barngi hakani ka por la kerpar ya ki bakin poi hakani ka jaka hangne ha jan jong u mot kyang nong ba ban poi renti ha ka por khandai beje khnang ba ngenio ban sedang renti ya kani ka program ka jongi ke khna school ki jongi ka jing kerpat jongi nalor ki kmi ki kpa oi ki parlok parjor ki badon ji ki na banta ka bha kamet jong ki nahi kai ngai skamba ki newan lang ka te sngi te nga karpar ro ka ji ko por ya ki seng balang ki ba pher ha ka jala ka jongi ba kin ya ai ka jing kersan lang yangi ha ka te ka sngi ha bangi penlong yang ka peaceful march nang ba ka ni ka program jongi kan lang ko ba job ngai skamba kajing trelang jongi baro kan wanra jingkala amtang yangi kinoi kai kontrak hanrai ya kalawai ka ba dangwan jong ki khun ki kti ki jongi pangkine ki jingker pat nakaliang jongi ulai sibon tekumbangi kinohi kai kontraktual bar khoi bangi lami hangnya surok bantia hangnya surok nakapor sakapor ni kajing kuman jokan ka sarkar MDA government ta kabam yi ki khamat ka kajing yakhi ka jungi jungi nohi kai oi ni nohi kai ngim ngidawai ka hok om bangi demand ya ka landing electu ya ka kam ka jam ka ba nakino na ka sarkar indai ka kam jungi ka bangi lasong baru sikatu indai bangi gadi ka sansong post ka di ka bakan post ka bagi umdan nohi kai lada dia bagi ni kino lada ngimdan mangi kino hikai kontrak kamut kitu ki school kilo chukang tala
ane ki kana school ki la kelabi lane ki yo ya kata ka jilang start nrai hadu kan ni bakan ni kesaka ka kuman ila syakri da ki sipos nem ila syakri da ki sars nem sejong bagi ila syakri ru palat di ki sipos nem nrai ngi bangi lalong ki bru ki beladu ita hok hala ka jongkari hamtam haka pokari India jongi constitution pokari India jongi ka fundamental rights nangta ngi kum gino hikai berkhot ngi kum bangi ladu kata ka benong na ka right to education ka hok jo ka pole putih nementa ayu kan abang le school number ki kemi pai kala kersan ngi nando bangi dang red hagi jingla jongi oi ngi layo kata ka jinglang ka start lamba ka jing tray system jongi ngi layo ikan ka kam kontrak lamba ka kam kontrak kan ka mesim juki ka dap ka jing kaman ngi layo bekersan ka inga sem kemi ki pa kilalat penkersan dekat hingga sem cuki nama kelas dokumen yang ngidan akan ngilayo ini kam kontrak mereka sorka ke kam yo ila ni kam yo sngau ya kajing dawa jongi kino hikai bangi ngila song ngila ni dak kapor ben pelong jeki nama om bangi suye laka leneng suye le mele ndegi dawa ya ka hok kumba ngipet kajing long kajing man jongi kimki no hikai hang dia hapo kacala jongi hapo karila jongi kumbang iladu kata ka human rights kata ka hol ompri mampriu iladu ya kata ka jinga tiblam ru hakmat jokan ka sarkar kam ni isu ka jing kam dan su ka jinga tiblam ka jongka na ka banta jongi kino hikai te kuba ini se presiden jongi ila pemna ba la sisngi pelong ka peaceful march dan ngi kapar ya baru ki para ni kai kontrak la ni ki para do kai kontrak ki badon hala ki jong ki school na do ki lower primary upper primary ki secondary tetel ki kapar di biru bagian yang walang sakmat bangin ya support lang bangin ya kersan bakna biru baro kinyo ka jing